Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Hi bad u nodal officer u dei Bah Cyril Lyngdoh. Hi ngi la buh katu ka telephone number, dedicated line ruh ka la don, ha kaba ngi la appeal ba kino kino kiba miss out na katu kaba nga ong ïa phi 10,288 ngut. Kitu ki stranded. Dei hangta ba nga ong phi ha ka mynshisngi ba nga brief ka long ba ngi ïoh 10,288. Kaba mut lehse don kiba khlem pat register, lane don pat ki bym kwah ban register. Namar kane ngim ong, ngim pynbor ïa kino ba kin register. Namar kumno phi don kiba trei kam sorkar. Kiba trei kam sorkar, they are not even entitled ïa kane ka financial assistance kaba ngi ai. Lane kiba trei lehse ha ki public undertaking, be it central, be it state public undertaking. Ïa kita ruh kumno phi, ngim ong ïa ki ba ngin ai jingïarap ïa ki, namar ki la biang ka kam jong ki, ka dei ka kam sorkar ba ki.